Peit, mynta nga don ha kane ka jaka, peit kane. Te hello paralok, nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka channel ka jong nga. Te nga kwah ïa phi ba hashwa ba phin peit ba nga pyni aïu, te sngewbha sa subscribe ïa kane ka YouTube channel ka jong nga. Te tang kumta ïa ka jingkyrpad na ka liang jong nga, te shu peit, te ngin ïa peit noh aïu nga pyni ïa phi. Te ale ngin ïa peit mynta shatei ha utei u dieng, ngan pyni ïa phi mynta, peit noh. Peit. O, ap mo ngan ai da ka kamera kaba shakhmat namar ba kam ïohi bha re. Te peit mo une, peit. Utei. Peit mo utei. Peit. Utei phi i. Ngam lah ban ring na jan namar ïoh dait u long kum kynja kieng mo, peit. To. Peit. Ngam lah ban leit ring hajan, ïoh u kynthah, ïoh at ka khmat, ïoh heh tang ki ngap ki khmat, u khmut u en, ngam tip shuh re da u dait nang nau nang nau ruh. Ïoh slang, ym ïoh thiah shuh shibit, te peit. Nga tharai u la met hi uto. Kito ki kmie, kito ki kieng ki boi nangto na tu rew u ïeng mo, u khun jong i uto u ïeng, peit. Ki boi nangto na neng ruh u don, peit. Ngam nud ktah re mo, ïoh u kynthah te la slang hi shibit. Nga tieng ïoh u kynthah te shu peit mo, shu peit tang na jngai mo. Te nga te nga ikop ba u la met bha une, lada wan thang noh la long tharai. Tang ba da peit ngam ïohi bha re namar ba u kah une u dieng soh phareng. Te ap mo ngan wad jaka. Ngan wad jaka kumno ba ngan peit. Te. Pathaw la mih shñiuh. U pathaw la mih shñiuh kumba ong u marang ba mo, peit. La mih shñiuh shisha de u duh. Te nga ïohi tang une hi mynta snem u pathaw lieh. Ba la mih shñiuh shisha kumba ong marang ba tharai. Te peit shatei shatei ym don re, don tang hangne hi. Te nga tharai u shu don ruh tang ban ïoh buh shyieng, ban ïoh thung shyieng symbai biang la shem snem. Te peit kine ruh ki soh, peit. Wow. Peit itynnad saw bha, ki soh saw tang ma ki rit, peit. Wow, itynnad bha mo. Kine, kine peit. Itynnad. Oh no way la. Abang. Oh no. U la pait noh. Ngan kheit noh ïa kine, ngan bam noh. Kine ba la ih la ih. Oh, bun ba ki la pyut. Ki la hap shatei shapoh. Peit kine. Kita non bha mo paralok, wa ki rit bha. I bang. Paralok phi la ïohi hangto, uto u don hangto. Te phi la ïohi kumto hi ba nga la pyni ïa phi, te ngam nud ktah re, ïoh u dait nangne ne nangne ne nangne ne nangne. Ïoh sa soh khmaw. Soh khmaw ei ka dur jong nga. Te ngam nud re ba um dei tang ba soh khmaw, dei ba nga slang lada u. Nga slang lada u dait namar ba nga tieng mo. Te khublei shibun paralok ba phi la peit ïa kane ka video naduh ba sdang haduh ba kut te. Wat ym klet ban subscribe ïa kane ka channel LD Thongni. Te tang kumta, khublei shibun.